Hynrei baroh baroh ngi sngewtynnat ban ïakren tang ïa kata ka Hima Sohra. O, kat haduh ba ki seng lehnoh ruh dang shi dang. Bad kumba phi la tip, ba phi la ïohsngew ba ngi la pynïeng ïa ka party ka jong ngi halor kita ki artylli ki nongrim. Ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid, bad ka nongrim ka u paia uba nyngkong, u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid, u paia uba ar, u paia jong kata ka jingïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai mruk ki trai jaka. Dei namar kata ngim kwah ban leh ïa kano kano. Ba nong ba ngi leh namar ba ngi la don ha ka bor. Namar ba kine kiba wan ban ud ïa ngi kine ki nongkyrshan prah, o ngi hap ban ïarap ïa ki, em. Kam shym la don kaba kum kata ka jingthew ha ka jingshakri ka jong ngi, la ka long hapoh District Council lane ki mat kiba ngi ïakynduh. Ngi peit ïa ka nongrim kaba beit. Don shibun tylli ki shnong, shibun tylli ki hima, shibun tylli ki ilaka, kumba ka long ha kine ki khyndiat por ba ka EC jong ka party ka la trei hapoh District Council, ki la wan sha ka jingïasuk, kiba la ïasuk, kiba la ïatylli. Balei ym don ba ïathuh khana ïa kiba kum kita? Hynrei baroh baroh ngi sngewtynnat ban ïakren tang ïa kata ka Hima Sohra. O, kat haduh ba ki seng lehnoh ruh dang shi dang, mynta ki ther ïa u Bah Ardent, ki la byrngem, ki la ther. Bad haba nga shong ha lade, nga shong ha ïing marwei, nga ong kata ka ïeit jaitbynriew kaba, mo, ka ïeit jaitbynriew kaba pynlong ïa nga ba ngan hap ban mad ïa kata ka khep, ba ngan hap ban shah byrngem lane ban wanrah ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Ani lada nga jied ban ym kren ïa ka jaitbynriew, kata ngan ïaid sahuh marwei khlem jingkhuslai ïa. Hynrei kam pher, ngam khuslai. Nga kloi ban long u langkñia jong ka jaitbynriew lada nga thikna ba ka jingïap jong nga ka ai ka jingshngaiñ bad ka jingmyntoi na bynta ki longdien mandien. Ngan ym kynriah na kata ka nongrim kaba nga ïeng. Ngan ym phai dien na ka nongrim kaba nga ïeng. Ngan ym pyndam na ka nongrim kaba nga ïeng. Namar nga tip ba ngam don ïa kano kano ka personal agenda. Bad kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, Dr. Basaiawmoit u nonghikai ka skul bah NEHU, ngi pynshitom ïa lade kumne. Ki khun kiba dang rit, dang donkam ban ai por ïa ki, dang donkam ban pynleit jingmut ïa ka kam kaba i la trei, i la ïoh, ka kam kaba don burom. Hynrei mynta mih shane, shah thad social media, shah kren. Nga ong ïa ki briew haba nga leit kylleng kylleng, haba ki ong Bah Danny sngewsynei, phi, nga ong wat sngewsynei ïa nga. Wat sngewsynei ïa nga. Ngam donkam ba phin pyntngen ïa nga. Sngewsynei ïa kitai kiba lui lui, kiba shah ïalam bakla haduh mynta, kiba shah shukor haduh mynta, kiba shah pyndonkam bakla haduh mynta. Ngi ïakhun na bynta jong ki. Wat haduh mynta ngim don ka mynsiem ban shun. Ngi sngewsynei ba kim sngewthuh ba ki shu shah pyndonkam. Ngi sngewsynei ba kim sngewthuh ïa kane ka lynti kaba beit, kaban long ka jingmyntoi wat ïa ki khun ki kti ki ksiew ki jong ki. Hynrei ngi sngewthuh ba kata ka long hi ka jinglong jong ka pyrthei. Haba phi pyrta ïa kaei kaei kaba bha, don hi ki ban wit haba ki duh jingmyntoi. Namar kata kino kino kiba sngewthuh ba kane ka jingleh ka jong ngi kan wanrah ïa ka jingduh jingmyntoi, kita hi kin pyrshah. Te ym lei lei, ngi ïeh ha u paidbah. Ngim pynbor ïa ka jaitbynriew ba ka dei ban pynjop beit ïa ngi. Ngi la ai ka jingbatai, ngi ïeh ha ka jingstad. Lada ki paidbah ki ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan sdang ban synshar naduh 28, kin sa mad shuh shuh. Namar mynta ki dang ïohi tang ïa ka syrngiew jong ka Voice of the People Party. Tang da ka syrngiew kaba la pynrah syrngiew ïa ka sorkar ba kan hap ban weng ïa katei ka projek Lumpongdeng, ba kan hap ban lum ïa ki nonghikai, ba kan hap ban lum ïa kito kiba ïoh kam pulit, ban ai katei ka appointment letter. La kumba ki shu shong ha ïing khlem leh ei ei, thungkam ka sorkar ïa ki khlem leh ei ei. La kumba kim khie step ban mareh step ban kylan met, la kumba ki khlem khreh kot ban leh exam, hap ban ai appointment da u Chief Minister. O, ka jingkwah burom. Balei? Namar ba kwah ban ong beit ba dei ma ngi ka sorkar MDA kaba ai kam pulit ïa phi, ym dei ba phi pass. Dei ma ngi ka sorkar MDA kaba pynkiew tulop ïa phi 6000, ym dei ka hok jong phi. Balei? Namar kane ka syrngiew jong ka Voice of the People Party ka la pynher syrngiew ïa kane ka sorkar MDA. Ajin lada la phi i shisha ïa kata ka por ba ka Voice of the People Party kan shong ha Secretariat, ngim donkam, ngim donkam ban syier, ban khuslai na ka bynta ka 5 ka 10 snem ka rung. Ngin ïeh ha u paidbah ba un bishar ïa ki kam kiba ngin trei ha kita ki 5 snem kiba u paidbah un pynkup bor ïa ngi.